nan kemit jang kasipoterik nai weng hak por khat wei teng mit kaladan ke cingce ya tung kali hak ba ka wei ka morti car private kala leit banten ra ka trok ban adien kata ka ne ka private car kala leit sa ka wei pat ka san bat kala ten ra sa ka wei pat ka local taxi ka buar na ki than marang hak sinong wala khaw balai thu ki pulit bahaga ne ka morti car private ki thebat ki cingdi pen buan bat unong nya i ka ne ka morti car private lo phetno na ka ne ka chaka bat ha ka ne ka cinge tung kali kaladan ka cingman sa ka ba mulu mala bat ki pulit ki la sim ya ka cingit kli alor ka ne ka cingcia ya ten ra kali Salak buat pak, buat kali, lorkia. Oh, kan ada lah, daerah kan apa? Buat nang salah orang yang terbilang dan kelina pot senang ni. Kayaknya nomor. Coba ni, meh. Ada nak? Apa nama? Alex.